Kaseng Riboy People's Council hapo kajingelam usamla Jason Lennox Nongrum kumu Presiden. Hakajinge senran lang usamla Mission Tron Vice President lambat kiwe kidukot kaseng. Hakasantrik nailar kilalik banyakendu ya udah pedi Commissioner Riboy u Abhilash Baranwal. Panakaliang kaseng kala tiru ya kador khas kabala dawa badeban kampai kmat kerpang ya ka tungkam tungjam ya kisamla trai distrik haki pos paper ka DSC. Kani kajingnet kendu kaseng RBPC ya udah peti Commissioner Riboy. Kadai kumshi benta bakaseng kadawa bade ban pai kmat shua ya ki pos DSC naga benta kisamla trai distrik. Hakajuk kapor kaseng kala kentu hakabayade bat ki pos DSC. Pela kadai hakinu ki distrik kajela. Kajing tungkam kadai hi ban pai kmat kerpang syakitu kisamla trai distrik. Bat namar kata ka RBPC kayeng hakanong rem bawat Hariboy distrik kajing tungkam ya ki pos DSC deban Kampai Kmat Kerpang Yaki Samla Trai District. We have a presentation. I think I'll just hand it over to you so that you can get a glimpse of it. Okay? Riboy People's Council Sengkini Madagasni Niwan Bania Kendu ya Deputy Commissioner Joka Riboy. Hakabide bat kawin apring kimat kaba ya didur bat kisamla Joka District. Ngiyi kini kikiat singi baladam ka don kene ka jingkot advertisement na gabenta ki babun teli ki pos ki bateli apo jok ki department ba per apo juga district ka jongi kai ka ba pensgokia yang ikum ka kenhun kalong ba hakatu ka advertisement ka don arbenta pila da ngipet ia ka DSC is Khasi Hills lengba ka advertisement jongka kada keren syai ba ka preference kanlik sya kinong snong jong ka East Khasi Hills district kat bala dangi yanu jor bat ka company ya ka advertisement hapo juga district ka jongi hang tu ngilap bat ni syamba kam syumladon ka jing kedau lane ka jing ken syai ba la ki samla jong ka district ki jongi kinyo na em ya kata ka preference kum ba ka East Khasi Hills ka advertise teh ka jingi kendu jingi ba disi managasngi ngilakar nak basyai baka kam di asi kadai ka win apeng ki kam ki ba ki samla ladang ipej nadu kitu ki puar ba ki snem ki baladab ka badai nadu usnem arjar arpuwe ya ka baka result hadu menta kim simla penmi kaladab don lupa katu kawe ka benta bat kumba pitip bana kaliang jong ka People's Council ngiladab ban yaki peacefully ngiladab ban demonstrate lang ba ka sit in protest ban penbor ya ka sorkar bakan pelat ya ka result dan ray hadu menin hadu kan ga klimat ka bagi nang keren ka result ka berim mental aku basau snem kenti om syumla pelat dan nalot bompat pelat ya ka result ka berim ya kan ka kom code advertisement ru yang ngi kum kaseng nyim pediang ya kan ka kom code advertisement namar ba ka East Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ka jongi ladakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not Riboy ya kata kada jingkili ka bang ibu mene Ahmad jong Deputy Commissioner ya ka ba upediang but ong yangi ba ngamtip ya kata ka advertisement jong East Khasi Hills dan mar bang idon ega kopi tinggal somir ega kopi ya ba ya itu ibenta code advertisement ngingila dawa na audisi ba kidai ban re-advertise ban code advertise yang sa sisin dak ba kedo syai hang tu ba kani kata advertisement ka preference kanli cheki local residents na Riboy kada kadi kabangi ngiwan bani kenu ya audisi bat kajingi kendu kalong fruitful kalong positif hakabede bat ka jing bomlat ya ka result nadu kini ki South League Snam ki baladap ngila keli ngila bani ya audisi bat ngila pan ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang by the end of this month habukut nyobnai lanin riu tayo kada kadi ka jing panpor bat ngi kumbang ngikren na ka basyai na kawe ka por cha kawe pan kane ka yadaidur bat ka jing im jong ki samla kiba long serious haka jim gajong ki kiba pule dangle ki penlut ya kaspa kapo ki kimi ki pa ki invest ya kapor ya kapisa karam ka syak nadong syadong balai baki kun kini okam baka jingim gajong ki kan long ka basngan kalau we kan long basngan henrei ladangi pej ya kane ka drama ka DSC ka tengkat ka penbitar ngi kum gaseng namar ba ngala ba nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki sautul kisnam ki baladam kini ki exam ki baladap kondok hakipor ki baladap pi kala banlong baki kandidat ki ladap tho ka exam ki ladap pas ka exam let's say ila pas ka exam tenamar pa kampat mi ka result ki kim tip laki feel laki pas kata kadi ka beningkong ka baar
Kane ka refreshment, kane ka recruitment ka batmai. Kala banlong ba kini kiju ki candidate ki baladet tho e ketika exam. Kila ban tho be ha kane ka recruitment ka batmai. Na ka bata kini ki post ki bolong vacant. Tela ada kita ki lada kiju ki breu kin tho artli ka exam, lada bro artli ka exam ki kin pass. Ginle akum no yang bakum gitu ki bro. Tumut kane kan wanra ia ka complication ka jingkelan haki babun ki rekom trikam. Jadi na kadang-kadang ngila pressure ya audisi menelong ba would expedite ya ka proses as soon as possible. Bakin pelatnya ka result kenang ba kanum don ka jingge tengku. Hapaling kini ki artli ki exam. Nomor kadi kaju ka district, kaju ki department, bat kiju ki post. Kalau ada di kiju ki bro ki hapan bannya ka exam ka jongki, ka pisar lut, ka por lut, bat ka bakam susi ka long ba. Kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam biang. Pi kane kadi kawe ka pan kuslai ngi kum kaseng. Namar ba ngidon ya ka age limit, ngidon ya ka por, bat dalakut ya ka tukapor ya mano bahap ban shime ka jingi klik na ka menta kitu ki kandidat te kana kadi ka jing kuslai ka concern jingi kum kaseng, tingi ngi scam ba ka jingi kendu jingi menta singi bat audisi kan long ka ba job, bar ngi kmi elti ki por kisi ki banwan ngini ban budden ya kane ka kam.